Kasngi kaba rio sao. Ha kekerteng ukpa ba ukun umsiem bakut. Amen. Ko tra Jisu tu pen sle engi da umsiem bakut jongmi. Kalenong kaba arpau. Ha kawai kasngi habau Jisu ladan ha ka temple. Udang hikai kibri bot yalap ika kubor babha. Kirang ba ling do ba kisat an laban kitemen kisan kilayawan ba kila ong hau. Hai thu yangi medan bor medan kabor ka ikhtiar ayu banle ekini ki eki ai mano bai bor ya me banle eki Jisu la jubab eki ngaru ngan keli api kawai ka jingkeli hai thu yanga ka baptisma uyo anis kalawan na ublaine na kibreo kila sedang banyapen ini para maki larangi ong na ublay uni unong tiba lepat de pi ngaj ha uyo anis henry larangi ong na kibreo uni pai ba ulan thamau yengi namar bakinget scam ba uyo anes ulalong unong yotu lupa kumta kila jubam ngimtip kalawan nano teu Jisu lawang haki ngaru ngam yotu api dakabor ayu ngale ikini ki Jisu lakran haki pai ba sakani kaparsi we ubri ulatung kabriso wan ula aiwa ka hakinong rap nang ta ulalet jinglet kamslam Andala poi ka ayom khetso ulapha ela kisakri shakinong repwai ban sim ela benta henry kinong repwai kila sho ya u sakri ban kila pha no thali ya u kumta ulapha da wei pat u sakri henry kinong repwai kila sho ya uru kila leben klamran ya u bat kila pen phai thali ya u nangta ulapha saya u sakri ubalai Kinong repwai kila pen mensau ya uru ba kila shop ya u shabat. Hangta utrai briso ula perkan. Sa ayu ngan le. Syuk ngan pa da ukun ba i jonga. Klempep kin saburam ya u. Haba kinong repwai kila yo i ya u kila ya ong paramaki. Uni udi nong yo pateng. Yang ini penyap ya u. Bat ngini yo ay ya kaspa kahajar jong u. Kumta kila shop ya u shabar ka briso wan. Bat kila penyap ya u. Haba kumta utrai berusa wain unle kumno yikinong rapwai Jisu ula keli unwan bat un penyap ikitu kibriu bat un aiwai ka berusa wain haki weipat kinong rap haba yo sngow yakani kita kibriu kila ong hau dalai ru em Jisu ula pet yaki bat ula keli tekani kajing tho kamut ayu umau ya uba kinong tei kila kentaj ula kelalong umau dong kat uban hap holor uta umau un pat Bat ha ubau ta umau unhap un penluwet tiaw ya u. Kistalaan bakirang ba ling do kila persyang ban kem ya Jisu hangta namar kila sngow thu ba ula kren ya kani ka farsi persya eki. Henry kila septieng iki pat ba. Kat ba kinang ya thap kila pha eki nong sentiat ki ban le menle riuhok ban riam ya Jisu da ki jingkeli bakin yo IT ya u ha ka jing bisyar ba kabor jong ulan. Kini kinong sentiat kila ong hau Jisu. Kunong hikai. Ngitip bakat ka ba may ong. Bat ba may hikai kalong ka baday. Ngitip ba may mnyaw silang kmat yano. Henry may hikai ya kajing sisya sapang kamon ublay. Kabit ni em yangi bansiw kajna hau kaisar. Henry u Jisu latip ya kabut siyan jengki ba ula ong haki. Hapen i hanga kasbay rupa. Kadur ba kajing to jong no kani. Kajong ukaisar kila jubab. Teu Jisu ulaong. Kumta tu ahi ukaisar ya kabakadai kajong kaisar. Bat ha ublay ya kabadai kajong ublay. Kim simla ban kem daw ya uhang ta hakmat upay ba. Kila susngap jar da kajing lingo ya kajubab jong u. Katu kaningot kisadusi kilawan siya u Jisu. Kini kidai kiwaong ba omdan jing mipan. Kila kili ya u. Kunong hikay. Moses ula betha ingi kumni. Lada ubriu yap baru ino ya ke tengah Henry klam kun upara jeng u udai ban sim tengah ya kata kariu kantai. Kenang ban ai kun ya la uhen men. Sisin ladan nyongut sipara baningkong ula yo olok ba ula yap klam kun. Ubabut ula sim tengah ya kata ka kantai. Ban nang ta sa ubalai kalajah hakaju babaro nyongut kilayap klam kun. Hakabakut kata ka kantai kru kalayap. Mentah kasngi kajing mipat kibayam kalong ke tengah jong no namar nyongut kila day tengah ya ka Jisu la jubab kisenrang bagi kentai kani ka pertai ki apoi ka apoi man
Henry kishenrang bat ki kentai ke badawa ban mi pat na ka jingyap bat ban em ha ka pertai ke ban sawan kim ya poika. Kilong kum ki angel kimla ban yap kilong ki khun ublay namar ba kilong ki khun jong ka jing mi pat. Umoses upun sabut baki bayap kimi pat hak jing tho sapang kalau beniap bame ulakot ya utrai ublay u Abraham ublay u Ishak bar ublay u Jacob kani kamut ba ulong ublay jing ki ba em jing ki bayap namar baro ki em hau don ki startan ki balakren ka jubab ka badai kunong hikai kim simnur keli jing keli syo ya ujisu ula ong haki kumno la ban ong ba mesaya ulong ukun uksiu jong daben namar u David hi u ong ha ke kitab Sam u Yahweh ula ong ha utrai kenrat jenga to syong ha ke ketika mon jenga hadu bang anda penlong ikinong syun jong me ke jing u kejat jong me u David ti ula khot trai u kumnu ke saya ula ban long ukun uksiu jong u David hakmat kipat ba baro u Jisu ula ong hala kisanran dakiarno na kistadan kibas ngobha ban ya rentau daki jan kup jensur bar kiba iet ba an kublay buram yaki haki jaka yo kibawar ki jaka kerpang haki sinakok bat yaki jaka khamat haki jingkhawai kiba khlong lut kat kaba kiriu kentai kidon nangta kile mendwai jalan kajing penrem yaki kanlong kaba ting ke gospel jong utrai kajing ero yami ko Chris pan maap na piway banga lesi kapol banga record nga klem on yung microphone di kalawan mute banga klem yu alat ban ngap ban edit takadaw ngala kum share la ka share hakajing pulie ya kani ke gospel ka pamenta ka singi kani kal nong yu i ya kajing pen do nut khnang ka jong kistat an kirang ba ling do jong kinong yalam jong kipat ba Israel habaki wan ban kliyo Jisu medon bor medon ikhtiar iu ban le ikini ke baro Jisu ru kli ki ujbab ki da kawai pada ka jing kli hayatho ka baptisma yu anes kawan na kawan na no bat ngiyo i ha ka jubab ka jong ki bamaki ki ayo Jisu chwa bamaki kin ay jubab yo Jisu kila ya tainia para maki kila penlet jingmot para maki ya ka jing kli jong Jisu bar ki ong larangin jubab akani ka rukom te ong balai fi klam ngai yo anes larangin jubab akani ka rukom pada ki ba kan salan thamma wengi kapamut ban ong ba maki kitip ya kajing sisya kitip tang ba kikwa ban sujubab penkesan ya ladi kimtre pada ban pendam ha kata kajing sisya bar ha kajubab jengki kapamut ki sngo thu sya ya kata kajubab kapamaki ki ai takadaw ki pen donut khnang ban kela kapamut lani ban diang ya kasandur jong blai nakani kadaw Jisu ong ngaru ngam ya thu ya pi daka bor ayu daka ikhtiar ayu ngale ikini ke barokhat lani nak hakano gurukom ngayo ka bor ka ikhtiar banle ikini ke barokhat ngaru ngam ya thu yapi kani kadai ka wei ka ba Jisu kwa ban ong ngi wei pe wei ru lada mangingi pen khnang ban ngim tre ban kala ka bamut lada mangingi pen ngi sngo start pala dia la jong bat abang ngi wan so blai ru ngi wan be daka ta ka jing sngo start la jong daka ba persyang ban sngo thu daka ba persyang ban pendon kam ya ka bor sngo thu jingi ban pen iha ublay bakat nungi long ki bastat lani kat nungi long ki bahok da ka bangi sngo hok ila jong lani da ka bangi pen khnang ya kata ban pediang ya kasandur ko jong ublay ni ban pediang ya kaktian jong ublay bada ka persyang ban pengkesan ya la dia hakibun rukom lada kaktian jong ublay ka ong dakum ni nga persyang ban ong dakum tai lada kaktian jong ublay ka ong ban map nga persyang ban pengkesan ya la di da ka ba ong ba ka jinglong briu kum ni kum tai lani hakani ka bar kiwei ki rukom na ba kaktian jong ublay ka ong wat jutu nga pa dele si ngalaan pengkesan ban ong balada ngatu ngam kesyakem ka bumut kam pat dei ka pop bar kum ta ter kini bar khot ki dei kijing pengkesan ki ba mangi pen mi kum ba pen mi ki sat an ki farisi ka bumut ngitep ya ka jing sisya ngi sngo thu ya ka jing ong jong Jisu ngi sung thu ya ka tien jong tang ba ngim tre ban kela lani ngim tre ban pediang lada ka long kum ni Jisu un saong ngaru ngam batai ya pi ngaru ngam pensyai ya pi namar balai pila sngo thu lupa ta pila don ka jing syai tang ba phim tre ban pediang ya kata ka jing syai ko man ka para ba ye tungin pa na ka jing ai na oblay bangin nomlong kum kita ki brio ki ba pen khnang ya la ka jong ko donut henry ban persyang ban ko ngu kat saba ka tien jong oblay ka yalam ka ho teng ka ha bangi ong bangin yai ne ha oblay teng ka bangin yai ne ha kalenti ka badai
Henry hapdeng kita ke bar o khat ngi pan ka jing ai jung ublei. Kan mau ngi don kam ka jing ai jung ublei. Tang ba ka jing ai jung ublei ka tre kam hangi ringkat ru bar ka jingat ke jongi. Ka jing ai ka de ka jing le jung ublei ka jingat jingi ka de ka ba mangi ngi response la ngi jubab ya kata ka jing ai ka ba ublei ulale ha ka jing em ka jongi iwei pe wei. Tu ai ba hagan igal tayo bakut ngin persyang man ailat yo ublei ba un kata yangi katkum kamon jung u. Enyero yaw Jesus Christ, junam la junam, amen. Kupa bah beneng. To ai ba kasinget ka ba mila ai ngi ha ku jo me Jesus Christ u men jungi ba kading jo ba jing e ka ba la pan ham ha ki no jungi na mun sim ba ku kin ker siu biang hangi ya ka jing kat men ba la ker ku na ka benta ka jing wan jong ka hima jo me. To ai ba ka jing ai jong me kan pen kalai ngi sha ki nong bat sambai ki bam ju thai jong ka gospel. To ai ba ki sambai ki pen kalai ka long man brio na cha po ba ik jing thao baro ha ka jing mi lenti ba ti kana ya ka beneng bathamai ba ka parthai bathamai haba andala job ya ka bol jong jing snew ka burom jong me kan ting shan sabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka bentak ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai ka pen sa priang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi shat satlak ka parthai shami ublei jongi balakerhu junam kan long ka burom ba ka jing ro si junam amen Kumaria kin rap singi Kristan tu doa na kumta singi hak kerte lupa berkun manusia berkut amin